18 te namar ba nga don bynta long ka short film. Te ha tu ka por ki wad kein ïa kine ki actress eh kumtu. Te i director jong tu ka short film jong nga i recommend kein i director jong ngi. Long jong ka 18 te tai nga sa poi. Sa poi mo. Te ma i ruh i peit sha kine ki short film jong nga i kumtu kein. Te ka long kumno ka sngewtynnat ka film? Ka sngewtynnat. Ïa kano briew. To, tynbok ba ka film jong phi kan ïaid ïew bha eh rang. Te ki sngew kumno, phi sngew eh rang ne phi sngew kumno ta ka film, ba ong eh rang. Eh, ka da long eh rang clear ka film te. Nga peit ïa dur jong phi jemnud man. Phi sa lah peit eh rang. Nga long kumno nga ïa jemnud ne nga long eh rang. Sngewtynnat. Te mynta phi wan marwei ne phi wan bad no ne? Dang synran ïa phi ne? Nga wan bad ki paralok. Oh, paralok. Te phi leit noh ne phin? Nga leit noh. Leit noh. Khublei shibun. Kong Iba ngin nang ïakynduh pat ha ka film eh rang ne film sami ka phi mo.